ke Bethany Outreach Hospital Nongpo menta kesngi ke khat arterik ujeliu kala Pynlong da ke Jingiakop dro na ke benta ki khana skul haki thim bapher kat kum ki kerdan kelas ya ke bala Pynlong hapo ke conference hall jang ke Bethany Hospital hanongpo kajing Pynlong ye kini kajing Jingiakop dro kalong kum shibenta jong kajing Rakhe ye kajing dap shpho Snem kajing ya lenti jong Khubor ke Bethany Outreach Hospital Nongpo nadu belasing ya ka haus Snem arjar khatsa nadu uteu Snem kinong tre jong kate katanat ka kwat ka kya kila ay kajing Shakri ka babiang shiki Peit ba jong kathan Riboy district mat kum ju ki banabar ka district ki bawan bansha sumar ka hakani ke Jingiakop dro lawan banishimenta de ki khana school jong ki school bapher ne ki than nongpo ha ka bala phya ye ki Jingiakop ha ki lai benta kata ka lower primary upper primary but secondary but na kalyang ke Bethany ki la samru I khusnam shekinong job habakren hakani kesngi u Dr. CM Poshna kum u nodal officer ulay thu biki bor ke Bethany Hospital kala nangyay Pynlong ye ki program bapher da kabayas no tilang bar ki khana school bat ki pat pa ha ki dor barsnong bapher jong kathan Riboy district ulay thu ru basyen ke Bethany Hospital kan sa Pynlong ru ye ka program bani shimenta de ki doktor bat ki nos hanongpo bat ukermen ru babaro ki program ki long ki basaiso hashwa kasngi bakarpang jong kajing Rakhe kajing dap shpho Snem jong ke Bethany Outreach Hospital kami ke program bini organize ke Bethany Hospital Outreach ke dan ke benta telah dap shpho Snem bakala berbila sedang ban service yate Peit bah national dan nompo paham sen nompo kani ke events ini organize minta kalong ba kumengi kwa ba ki ha chikatne borok kini Snem suppose dan apa sedien ni hai ki communities ki nong song kiladan lang bangka bani in each and every step of the way kiladan hi bani kumta rongi yang ke hospital rongi perkat bang ba boleh celebrate tang pramangi nidai ban reach out to the communities siki khanna siki rangba kane ko organize ni minta kane ka program organize kadai ka painting competition drawing competition namta ki khana school kena invite hi ki school ki bala hajar senang hone hospital jme dari kane kadai ka part of the celebration jom ka expose dalam Bethany Hospital ke program kadai ka way ni ki events bangila plan ki dangdon show ki events bangi mila thumo banle kani ka way ke part kadai ka jom kina school jom ki community ki way ro midan he example midan ka way bangila plan it's on the process ka marathon bahkan dan open to all marathon dan sekini ki academic program segi doktor segi nurse mindan lang